Kubor nakaslem jong unongsan hima. Usembut Menteri Rangba Kajela ubak Presiden Tensong habakran cakilat pathai kubor mentaka janmit hadin kajingalang balengkot jangka Regional Committee ban penbet yakiji yakajaput bat Kajela Assam kabala penlong Circuit House nangpo ula penpaw yakajingker men's camp babaro kejiyakran baka Regional Committee na Kajela Assam kabaan penlong mentaka janmit hakanong ba Guwahati kinlong kibayat bedya renti na kabantaban wing no ya kijiyakan atput hapden Kajela Meghalaya bat Assam kabala jia mentade ki postnem ula ongru ba kumbala rai menta na kalyang kaneka committee kabakan thop ya UMLA kanongpo uba Meral Bonds UMLA ka jirang uba sustenance sotun bad UMLA ka mauhati uba dasikhet lamare ubay dayru ka juga por Menteri Jangkatana Transport kinsa penlong ru ya ka jingla jure marmet syaki atli ki jaka ki bakan thum ya ka than khana parabat bilang kata la shaman stamp harengkat bat ki khot jangka Regional Committee na Kajela Assam Kaski nak liang jong kaneka Regional Committee kabala constitute lembaga Government of Meghalaya. Ia siong biang sipang hang dia po nongpo agaba barok mengiki members jong kaneka committee. Ia don namar ba menta ka janmit nyau bujing indon sa ka joint meeting. Hapdeng jong ka Assam bat jongi ke Meghalaya. In late menta site sekauti ka bangilai rai kalong balasai men step kandon ka joint inspection. Haka bagin lech chua tangi ki artli ki cluster kawai kadai ya ka khana para cluster bat ka baar ya ka pilang kata cluster te ngilaya penkre ngilaya steady ngilaya pek na do sedong dengan kermen ke brok ki jai bet ki yariti te komongo phi sibit nyau biji ngi ya songlang ka meeting nap deng ka apdeng joka Assam bat Meghalaya bat la shai men step price teng in siami pada na pok hati kena bagin lech katika artli ki cluster artli ki jaka bagin lej katuka physical inspection hakba bro ar ki committee bro ar ka state government ngin yo I dala ka jong ka khamat ban ngin yo sngeuru dala ka jong ka skor ya ka views lene ya ka jing ajing mut lene ka jing kren jong ki tu ki snong ki badon ha ki tu ki jaka ki bang yo ong kataka kita ki area of differences hapo jong ka de Karibohoi district jongi but dia mentah ka kentingin le syai kini ki artli but hadin nang tangin se penbet biang pada hakoi ka sgi sai kitu ki we pat ki area of differences ki ba dang sakut kumno bangin ya penyat state ya kan kam syakamat kena bangin penkut no ya kini ki jing ya bom ya sotu jengmot dan ni kini ki aka ki jing kenat ki badon nadu ki postnem ki lalai adu kani ka kenti ki ba mentah ka district committee kabingi tahu ki don lang district council man don lightly ki district committee ka wei ka de ka jantia ka baar ka Karibohoi bat ka balai ka West Khasiels dia hakine ki bro lightly na kaliang ke district council ki don bentalang ki don lang ki long lang ki member rengkat ru bat ki sim ki hima nang ta hadu ki tu ki snong ki ba don bentang lani ki ba ya tengku kita ka area of difference hakawe poko ki jaka tingi invite bat ki long lang ki member ha kanika ka bangi ong ka district committee tenre kani pada ka ba ngidon menta kadangi ong ka regional committee kani kalong hadin bala decide hapdeng ki arngut ki chief minister na Meghalaya ban Assam ki ong batongin tau komit naman ngin namyai la ban ong ban shoot tau ko committee ka bahe sa pila sutu bahai ru ba kani ka committee ka de ban duna ban rid namar bangi haple ya joint inspection tel ladangi ong begini ya simsu sei kita kan sitom nang dau ki rai ha katuka meeting gabla long hap deng ki angut ki chief minister ki rai ki ong ba kani ka committee kam dei ban palat ya ka sangut ki members na kata dau nak liang ka Meghalaya ya ka bidei per Karibohoi district kila jet yang aku musyaman bat ki members kini bro langut iba Meral Bond iba Dasket bat kumju ru iba sotun balengi lek ya kataru namar bakine bro lai kidei ki local MLA kidei ki local MLA tat ki ba dei direct bat ka area ka joki te dakam ngile kom ta ngi sim ban kaliang ka state government na Meghalaya ngi sim bangin la ban yo bun ki aka ki inputs lang ba joki local MLA hakaba ki komo pi ki don ke jingkit kle ka bakrao ya kini ki jing bom ya sotu jing bot hap deng ke state jongi bat kumju bat ka state joka Assam nak ta daw nga try ngim dei ban sotu bakla ya ka jing thau ya ka ni committee ba klem
kuntup lang ki member nakaliang jog diskusi hakani ka regional committee ka bala thau habdeng ka Assam bat ka Meghalaya te ngimdei banya sutu bakalai kata naman ngong pi kanu ka feedback kanu ka jing ki paper ki kot ki sla boro ngi ya konsol lang ngi sim lang ten ya ka bay day pada bat ka joint inspection habdeng ka Assam bat ka Meghalaya ngi represent mangi bat ngi ru ngi ya kat kum ke jing ajingut lang jong ki district council ki hima ki sim right rengkat bat ki bot snong bot thap